Kublai sudah pi parlok brok baju page bekerjanya kini ke channel mau benar. Te parlok brok mentang ai kublai senam thamai basuk bakaman ya pi iwe pa iwe kam tam kini ki parlok ki baju subscribe ki baju page barbor ya kini ke channel mau benar te nganget ba pin yo be ya kamet ka bakoj ba khe mentau senam. Bat ki kam ki jam jong piru kan yaj ba mentau senam. Te parlok brok ai kublai senam thamai ya pi iwe pa iwe. Te mentah parlok brok ngentang on raj pia kene ke we ke jela kai football balatip kum ka invitation knockout football tournament arjar arpolai arjar arposau kabade hapo madan new nong stone. Te mentang ane tu ya ke jela kai ke last game nak mta ke first round ha ke ba ke last game nak mta ke first round kade ha ke santrik benai baningkong arjar arposau ha ke ba ha ke por shibji shiteng ga dia kun kan long ha pedeng ka Kit United kabade na po nong stone West Coast Hill District kan ya kun bersa ia kan nangkiu Irat Sport Club kabade ka klub Baratba na ka Shillong Premier League. Te kini berarti tim gidon ki player ki batbit bat ki badon sabha. Te kamtam ka Kit United gidon ki player babun ba ki player ki dina Nongstone hak ba ki player ki balajit kerpang na Nongstone ki batbit bah ki ban saya kai ha kan ka Kit United FC bat kum juru ki player ki bawan rana Shillong ru gidon. Te kamtam ya kan nangkiu Irat lei ka de ka klub ka ba Klain bor bahan apa Shillong Premier League kabadi ke klub napa nongba Shillong te kan sawan ban yu kejat ban yakun menta usnem dan ha kan ka santrik hapo madan yu nongsten ban yakun ya kamta kan ka first round na kamta ka last round jong kan ka tournament te angej ba pin sawan ban kersat ban pej ya kan ka jela kai nomor ba kan ka jela kai kan la ban don ka jing internet ya pi iwe pe iwe kamtam ki tu ki bawan pej ya kan ka jela kai te sawan ban pej ban kersan ya kan ka jela kai ban siu ka bayrung chispa sanpo tingka way. Tesawan kenang hak tegesi kenang wapin yo. Iya kini ki player ki batbit nak mta ka Kit United bat kum juru kan nangkiu Irat namar baik kini ki player ki don pro asli ki player khasihi barokawe kemud ka jela kai kelong ba internet ba hak tegesi. Tinggi kermen bagane jela kai kan internet tema piru subha sawan kadai ka sni santarik kemud kadai si tho ding kabadai sio han nong stone sawan ban pej ya kan ka jing la kai ban fakki da lagi jong hikmat hatu ka ji internet na em telar pi internet te sa comment te ka ne ji la kai kan long be ha ka por sibji teng tek no phai sni te sawan khnang ha ka te ka sni san tarik hapo madan snong ni nong stone ha ka ba kan ne ka torment ka de ka torment ka ba hedu hapo West Coast Hill District bal penjat ka new nong stone sport social and cultural club di tangan ni kublai shibun pi parlok bro ngin sikendu ha ka te ka sni san tarik mana kong arjar arposau ditang kene kublai shibun.